Mynta ka sngi ka 13 tarik u Risaw, ki nongñiah kali kiba don ha ka shatri jong ka Synjuk ki nongñiah kali sor bad khapsor ki la leh ka kam isynei da kaba ki la leit jngoh ïa iwei i heprit ba dang 3 snem ka rta, iba dei ruh i khunswet bym don kmie don kpa shuh, iba don hapdeng ka jingshitom kaba jur mynta la 6 bnai hapoh NEIGRIHMS Hospital. Itei i heprit i dei na ka shnong Nongrang kaba hap hapoh ka Eastern West Khasi Hills District. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Pynsuk D Uroi, u long ruh kum u General Secretary ka seng ki nongñiah kali ha sor bad khapsor, u la pynpaw ba da ka mynsiem kaba sngewkhia hadien ba ki la ïoh jingtip shaphang itei i heprit, ki la long kiba kloi ban ai ka jingïarap ïa itei i khyllung, ba wat lada ki long tang ki nongñiah kali, hynrei da ka mynsiem sngewsynei ki la ai ka kti kamon, ka kti kadiang bad ka kitbok kitriang ïa itei i khyllung ba in ïoh ka met kaba shait kaba khlaiñ. Itei i khyllung mynta i don hapoh ka jingsumar ki doktor ha NEIGRIHMS Hospital ryngkat ki baïing basem jong i. Shnong trai nga dei la Rikhen. Nga dei la Rikhen. Rikhen te nga la leit bud na i lok sha shnong, i lok sha Nongrang. Ka daw kine khyllung ruh ki don Rikhen, nga la shim, nga la leit pan hi na ki kñi, nga la kyrpad na ki kñi. Te ki kñi ki la rai beit ïa kata ka hok mo ba kan shim, te ki la kular te nga shim. Nga la shim te la long jingkren arsien ha ïing jong i mei ba trai ba ïaid. Te bad ha ïing ba ra khadduh ïing. Ha ïing jong i mei dei. Ha ïing jong i mei la leit kren biang na bynta ki khunswet. Ym dei tang ka bynta tang bynta ki khunswet, nga ong ai seh ngan ki ong ai. Kñi la beit. Ta ki kmie, ar kmie lai kmie la beit. Kmie trai la beit. Ka sa ong ïa i mei dei, nga ong lada long te ngan shim, nga ong hi mo baroh khoit. Ngan sumar, nga ong pynlong lang shi jaka ban ïa long kawei shipara. Te ki la hun ïa suk te. Ha kata ka sngi pat de nga la dei ka ïa nga ba ngan hap ba ngan shim kata ka khun ba ka don bad mei dei. Kata kaba lai kata kan thei. Nga la shim, nga la ïakren shuwa, hap shuwa ba ngan wan shim. Te na kata ka daw nga wan shim te nga rah baptis lang noh kan. Nga rah baptis lang noh, pynlong jingduwai kyrpang na bynta ki khun sha ïing te la ai baptis noh. La dep pyndep ha ka sngi Blei mynta kane. Ha shuwa ban sa wan rah ïa i khyllung shane, te la pyndep shuwa ïa i khyllung ka rit ba i don hapdeng ki jingpang kaba jur. Nga sa ai pat shadien kine ki ba kham heh. Miet step miet sngi. Haduh katno nga pang ka dohnud mo. I kpa ruh i la ong kumta, i la ïa mynjur lang hi baroh arngut. Ha kata ka por kan la don katto katne ki la ong ni, ym don jing, ym lah ruh mo ban leit shaduh ba duk kyrduh. Te ka la wan ka jingban khia biang ha nga sa shisien. Te ong la long kumba eh ban mo ita ki long. Ha kata ka por nga ong ita i lok, nga ong ïa leit la ka leit. Katba phi mon phi ban leit shano phin leit, nga ruh ngan bud beit phi kumba nongsa, te nga ruh nga shu bun beit ïa kata. Kata ka daw kan la shim dawai noh, la leit noh shithi sha i Father. La shim dawai tu Father beit la pan ki report, ong nga ngam khlem ïoh report ma nga leit sumar Khasi. Kata ka daw la leit phah test noh hangtei hapoh Malki Point, la lap ba kata ka jingpang ka don. Baroh ki don ki long normal. Ka don tang kawei ka jingpang ka don maw sha jaka pynjhieh. Ba la sip ba da pynjhieh, la don maw barit barit kum ki shyiap. Kata ka daw kan ka sa shong khñiang kata khyllung sa khrew kumne, la don ki jingpang duna bam. To hooid ïa kata ruh hangne ki lap ïa kata mo. Te nga ruh nga shu ngeit ba U Blei kan u ïalam lynti ïa nga ban leit sha i Father, la phah ban leit ïa kita ki test. Te la leit kita ki test pat de la sumar sha ïing katto katne bnai tu ruh la leit. Man ka sngi hi la wan, la ong mynta doktor ong ban wan leh ïa kita ki test, baroh kita ki test la dep pyndep te ong tang kane ka jingpang phi hap ban sumar. Te wan noh ban ai injection ban shim ban ai drip. Te la leit ha kata ka sngi. To shi sngi ar sngi te sa shi. Te la ong kata i doktor ong wan beit man ka sngi. Sa shu leit hi man ka sngi, la shu phah pynbuh ïa ka kali. Ka kali ruh ba leit pynbuh ruh i wan pynbuh beit sha ïing sha ïing. Te i la kham ha ka jingpeit jong nga kaba khiah sha ïing te i la kham long. I la kham lah ban khapbrip ki tnat ban tha ki shyntur ban sdang tu ban bum ban kren ruh i la shu jubab mo tang shi kyntien tang kyntien ba sngew ïadei ka jingkylli jong i. Kumba nga ka kmie nga kylli, i la sngew kumno ko, phi la khlaiñ, i ong kumta. Te nga ruh ka jingdak mynsiem nga la ïam, nga la ong tang U Blei un ba tip mo. Nga kum ka kmie, nga la long ka kmie ka ar. Ha khmat jong phi nga la shim ïa phi kum shipara, baroh pat saw shipara. Ba la hynmen i don jingpang ruh nga la sa nga la kjia ïa i haduh ba in da koit in jingpang. Te mynta i la kham khlaiñ, la dih dawai tu ruh. Ini para ïa itu para mynta ruh. Ha kane ka por ngi wan na ka liang ka Synjuk ki nongñiah taxi sor bad khapsor. Ngi wan ha kane ka por ban wan jngoh i heprit arkit ban tei nongsiem. Te i ba don pdeng ka jingpang jingshitom. I la ïoh ban kren bad i kmie jong i bad i mei heh jong i. I la shitom hangne, i la shitom la 6 bnai. Te ki la ïoh ban wanrah i hangne na Synjuk Saitjaiñ. Te haba nga ïoh ban peit, nga kren i mei heh jong i shapoh. Te i la lah ban bam kane ka peit. Kum 150 ml. I la lah ban bam. Kane baroh ka jingmut sha U Blei. Te ïoh na kane ka por ban jngoh i, ban i wan ruh kum wan long i long tang ki driver ruh. Hynrei ngi wan da ka mynsiem kaba sngewkhia ban ai ka kti kamon ka kti kadiang ha la i jinglah jong ngi kum ki driver. Ha kane ka por nga phah ka khubor ba mong ka wok sha kiba long ki nongmihkhmat jong ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, sha ki paidbah, to ngin shim lang ïa kane ka juk ka sienjam. Ngin ai ka kti kamon ka kti kadiang kum ka dak ka jingïarap namar ba ngi khynnah, khnang ba ngi khyllung kin ïoh ban koit ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Ngin lah biang ban ïaid, ban mareh, ban lehkai kumba long ki para khynnah baroh. Te kyntang ïa wai, sa shisien nga kyrpad ïa baroh ki para, ïa baroh ki paid ri miet ha la ka jong ka jong ka jingngeit. To ngin shong ha la ka jong ki rympei, ngin buh ka jingduwai kaba kyrpang ha U Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw. Un wan jngoh kyrpang na ine i heprit arkit ban tei nongsiem. Un pynkhiah i, ba sa shisien un lah ban ïeng ban ïaid, ban lehkai, ban lehkai ki para khynnah baroh.